Hai si Shanghai. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satnat ban pe ki video sakani channel Shanghai. Namar kam da syai bha ka jing maham nyu ka Amerika. Ya ka jingle jong ka Iran. Ken ko jam gari Iran. Ya Donald Trump. Dang ha kita yo beladap. Unong yalam nyu ka Iran. Ula pet krat yaladi namar ba uting. Ya Donald Trump. Henry namar ba ka Amerika kam da syai bha. Ka rukom keren. Sedang kelau yang ginong yalam ka Iran. Batlak kenoru. Ba utrom udai u kaupot hakmat jong ka Iran. Usyukren tang na jengai. Bania pen ibor mar khmat pat umnut. Kum tagi nung yalam bah khmat jong ka Iran kila lum kerke ye ka meeting. Dumdam kila sey kitir thma. Bates sendon haki benta jong ka Duriau Oman. Kila kopro da ka baong. Ngi pen pau ya ka jingklan. Ka ba ka ri Amerika. Kan syam jenjar bania le persyabat ka Iran. Syur kiu trom ya ka jingklau jong ka Iran. Bat ongru baki nong yalam jong ka Iran. Kisyukop kum ki klub. Ngin siya kadu haki way pat ki update. Stay tuned guys.